Kubor nagaslem jong unongsan Hima. Ding menit lawan rakyat Jepang ke Jingeh itu kita dah poin Dorbar. Dari minister kita mula don lah poin Dorbar Jubab. Isu bertanya ni ke Jubab pelayuk menit poin. Medasi ngalawara ya ke Jingeh jong Nongrep apo ke Dorbar Thoain te ngasulungo Namar ba u minister udah badipe ya karep karyang uba abante doling do sumdan apo ka house mendakasi te ngala kali na u speaker ya kadau ba ngamyu i u minister ba u Jubab ya ki bang ade bang kren andre ngelayo ya ke Jubab na u speaker ba ong ba let's say i lock jong u minister iyo positive ya ka COVID-19 te kadang-kadang i minister umsum yo ban poi bandon rekat bat ngi te wat kataru u chief minister u la bakhli ba un shim ya kane kakam ban Jubab ya ki ke bangi ngi ya shim banta ya banta ki Nongrep te ngi ndai tang banga ngala so komen sikat dei Namar ba ki MLA ki babun na kaliang ka liang persyak jungi ki lai shim banta ya ke Jingeh jong ki pai ba Jingeh jong ki Nongrep te na kaliang jonga ngala banjur ba ngidei bangi ni arab ki Nongrep da ka MSP minimum support price kata kumut balada kayo kayap ya ki Nongrep ka sarkar ka de ban wan ban arab khnang ba kini ki jingthung jingtep lane kino ki jhur ki ba lese ki Nongrep kimla ba kindi lane ki pot no te ka sarkar ka de ban ai ka MSP kata kamut ka minimum support price te kata ngin ya dang yai budin dala kut kane ka Dorbar Thoain bat ngin dang yai bangin u chief minister na kaliang jong u ru uso yahap bat u munjur uang ba ki don bun ki scheme sa kiwe de om tang he ka MSP ndre gidang don bon kiwe ki scheme ka ba na kaliang ka sarkar menta country borba ban yarap ya ki Nongrep ka ba kongsan kalong ya kayo anda ngala kren Jepang ka jingduna jong kayo Namar ba uong hakini ki khendet benai ki banwan somat kumba arpotli ki yo po ka jela bro kuwe ladep sanction but ban ai ban phashnano marmar daki prefab construction ka de ka kenja jingshna kwa le se tang hapo sibnai ki yeng ki layeng tengi nget ba ka sarkar kumba la khular chief minister kan pej benia kan pej ba ya ki jingdon kam jong Nongrep nang ne shakhmat kamtam ya ka dor kamur kamtam ya ka MSP kumangi ngila ya banjur ba ka dei ba kan pej ba kan yarap ya ki Nongrep Timene pi ong ba yok positif nadu haini ski Dorbar i ba pedang i wan ba Dorbar im shumwan Dorbar nadu ka ski basdang i la ai da ka jingtho ngangit u speaker wong ba ulayo da ka jingtho na i ba paidang ba i ong banganum la bangan attend ya kan ka assembly Namar ba layo positive ilok chuni let's say ngatharai kam dei kumta Namar ba ya ka jingpang te let's say inumrat da aidau do kumbai re ngasukit bok ya ilok jong i ba paidang ba in ko in khia no bat kumju ya ka yeng ka sem jong i ba paidang ba kinyo ya ka met ka ba ko ka ba khia Tidak semua ni ke Jubab uci stabil ngam padahun Namar balai ba umsum ai ya kata ke jingkular ka batikna ngayu i ba chief minister ulakren bun tantang ya ki policy ya ka policy trekam bat ya ke ba kinle ba ke kan ni ka sarkar MDA kan sadang le hakini ki benai lan ya kini ki snam banwan ndre ka ba don kam ka dei mentaken u Nongrep u up ya ke Jingeh rap ka ba mentah telada u chief minister u Jubab menta mene ula Jubab jerong ba ula batailut ya kita ki scheme ki bangin le kumta ngin wanra kumta ngin penbha kumta telano king katakan jia Namar ba ngi hakane ka por corona menta ngi don kam ya ke Jingeh rap marmar ka marmar ke Jingeh rap ka ba don kam u Nongrep ka dei ka yo
bang ide ban yarap ban kersyan ya ki bat ngalakren ru ngong ba kaying kesem jong Nongrep menta tang pisa ban thiet mobile ya menta ki khun umdan menta ki khun bon ki khun jong ki Nongrep jongi kila sange ban lit school namar ba Nongrep umla ban kersyan syu ya ki khun ba kin lit school tela dadon kumba prangut ki khun Nongrep menta kersyan tang armut ki khun bala ban lit school ya kata ngalakren re ngam sumyo kano no Jubab nga khmi na chief minister bangan yo ya Jubab kaba so penhun ya Nongrep ndai ban penhun yang habang nga keren ngong ba ngi don kam bangin ai ke jingirap kaba marmar kumne haba wat tang ban thiet ka mobile Nongrep tang ban yo ban yarap ya ka khon la ni khon ban pule online kamut kiru kimyo te ya kata pada umdan polisi umdan kano ka rukom jingerap te kumno ken inhun ya kata ka Jubab jong chief minister hanga simet tenga shu soba ngasu yo ngau tang ya kata ka polisi ba ka program ka ba ninle kumta nin sawanra kumta katas pak klur kan poi te lano ken haba uthe Nongrep ubati bat rep baman kasngi udang kelas serdep man kasngi te kita akibat ki pau de ki klur ki dei benta jong no lano kin le kata te ke de kata ki ngasa ngampat sohun ya ke Jubab jong chief minister ngai ba ki Nongrep menta kumang ayu i te ki hap shu yang ba kejat la jong biang kalapoi biang kata ba lapoi hajo kam sum mentoi ke jingkren bat chief minister lani bawara ka Dorbar thoan ya kata ke jing jong upai ba namar balai ba kapoi hajo ba Nongrep menta uhap imhi dalade bat uhap yenghi dalade halak ki kejat la jong Tingi mana fikir jepang ka jing tadi banbu itiki iki Namar polo bai pin batai kambah pi kalong kumne menta nadu bang job ar hajar khat phra ngalalet bani kendo ya minister agriculture jan sausin bat man bangalet ngalabu ya ke jingtho bang adonkam ya ki go down haki thain jonga apo konsumsi jongi ke ga daw ngi donkam ki go down ngi donkam ya ka daw bangi bu ban stok ya ki marrep chubo menta ka thain jongi menta ka de ka thain ka ba hap slam ha te menta hakani ke porliur ladang imdan ki go down ban bu ya usensar lane ulah terpat lane ya kiwai ki jingthum te shano ngin le kitu Nongrep jongi bopli kenrat tai ka yeng la jong kimla bakin ya dan namar ba jau slap te sei de kin bu sai kata kamar te namar kata ngangat dawa ba gidi ban bu ya ka go down te kata ka go down hado mentang ngami laisen laiwat ukular minister yang uba paidang ulang ngan ai go down ifi nganda labu ke jingkeli menta hapo ka house ya kata ka ju bahato ki go down ki badai ban ai hapo ka area jungi la sanction em ngayo ka Jubab boong em don go down ha ka area jungi sei gaja ka pisa sei gibo ka pisa kamot chanongin bu ita ki go down te kumno ita ki Nongrep jungi ginyo ka jingkersyan na ka sarkar ngalawang mene apo house ngo amdei bangile politics mandasi kamdei ka por bangile politics kade ka por ka bangi ni dei bangi nyarap iki Nongrep amdei bangi wanra ya kani ka subject mentakasi meta ki Nongrep banong bangi nya yo politik bangile politik ka house amdei ba pipet sabar Nongrep menta udang keladuk nakawai kasngi sakawai kasngi daya kata abang soong tementang ngi kwa haba ngangong ya ka sarkar habang ila dawa ya phi bapin ai penkala marrep ya ki marklau pilale ya kata ngasobon ai khuble ka sarkar bakala manjur ya kata bat kala penkala marrep ya ki marklau andre habang ipan pade ya ki power tiller mjio power tiller sembai rum jio kasbor jio rum jio ti kamot Nongrep uhap lehi uhap thiet hi uhap lut hi
Ya kita ki kan mentoy iyo bahkan dan ke agriculture department. Mentoy iyo. Kata jingkren jong chief minister mene palat 90 minit kal sulong lena yang i baro namar balai ki sulong tang ke program ke polisi kabang ngin salle. Kede kata.